blay phi ki patlo aku aban pensngo ba ya ke ga ba ngila yu I bat haki kot khubor ngila I haki social media bat kumjo ngila yo sngo ya ke jing penbana na ka dorbar shnong jong ka mausunram ba kinum sha ya ka krem maujumboin ban penkala kano hono ka jaka ban na ne blay te halor kani kum unong song snong kum utrai snong bat kum u MLA obarim jong ka mausunram constituency bat kum juro kum unong aiktien jong ka NPP na kaliang ka parti ro kumju na sngoban ong ba ngi kersan jur ya karai jong ka dorbar snong jong ka mausunram kani ka krem mo jumbun kaladei kawai na pedeng ki tourist spot ki bala pau ha kani ka jelajungi nadu ki snem ki bala lek la bon snem ngira yo sngo ban ngila yo I ba kani ka krem mo jumbun ka dei ka tourist spot bat haba pipe hakimak pinda Google pinlap ba ka krem mo jumbun ka pau na pedeng kita ki tourist destination hapo ka jelajungi bat nakaliang ka sarkar ro kalasay bon sin ya ka pisa na ka department ban kersan ban promote ya kani ka jaka jong akai jong partai but dang shen ka tourism department kadang sanction bon da ki pholak tengka ban pen internet ban pen babrio ya kani ka krem tiene mar kata kadau nisngo ba ya kano ka jaka kabala declare kum ka tourist spot ngimdei mangin ailat ban penkala ka jaka ban maneblay ya kani na kersan jur ya ka rai jong dorbar snong bat na kenturu ya baro ban ya kersan lang ya kani ka kam namar ublay ula kerhu ya ka than jongi ban ai artli ki krem kawai ka di krem mau jumpuin bat sa kawai ka krem ka badang he shu di krem puri dia mentangin supun kala jaka mane blay ya kum kita ki jaka cekam day kerkom tang bakiwan gibrieu ban yam duai la ne dia le kano no kam hagano no jaka on supun bena ba kala day ki jaka mane blay tekam day kani ka krem mau jumpuin kadai kabala kerhu blay bat kinong snong jong mausunram kilayo e kajing kerhu na kani ka krem ha ka kamai kaji ha kayo ka kon bat kumjuro hagi bon giliang bakani ka snong mausunram omdei baka pau tang baka dei ka wettest place on earth ndre ka deiru na mantak ni ka krem mau jumbun ba ka jing phla jong umau banjau ka paro sistem lenter ka don ka jing phla jadi yang ta nang sngo ban ong bangi nakaliang jongi ka snong bar away nakaliang ka party NPP ni kersan jur ya karai jong ka dorbar snong mausunram